Paidbah, mynta ka sngi te ba ngi leit bri mo, ngi leit trei shata ka bri lum mo. Te ngi leit trei bad ine i khynnah bad nga ban leit sha ka bri jong ngi, ban ngi ong ïa ot tympew mo. Ngi ong ot tympew. Te shaphang ki ngi ot tympew ngin batai ïa phi khyndiat mo. Ynda poi ngan sha bri te peit phi kane ka lynti jong ngi ba ngi ïaid. Te ka lynti khoruh khoram ba sawdong ki khlaw. Te teng teng haba ngi ïaid ka lynti teng teng hap hap mo, hap hap kynriah ïa ka lynti. Te ine i khynnah bad nga ban leit noh sha bri ban pyni ïa phi. Haduh katno phi lah ban peit ïa kane ka video jong ngi mo. Ba ngin shna, ba ngin leit trei shai te shna video hynrei nga kwah ban pyni ïa phi ki paidbah ki bym ïohi kumne mo. Te dei u ngap hangne mo, ngi la dep thang hangne kane ka ding. Une u ngap te la dait te la khei shoh khei rieh mo. Une u don u ngap hangne te ngi la dep thang mynnin, por synñia mo, por lyngngoh. Te peit kine ki bri jong ki briew. Te kane ka lynti ba ngi katba ngi nang ïaid te ngi hap pynsmat ka video mo, lada ngi pynslow ka video te kham jngai ka lynti shi shiteng kynta ka video hap ïaid mo. Te ngi ring noh phi ïohi ka lynti jong ngi teng teng ki kti ruh don, ka wah ruh don, peit kane ka wah haduh ha syngkai bun dang don ban ïaid mo. Te ngin pyni re phi haduh kata ka wah ban ïaid. Lada ngi ring naduh sdang haduh ba kut te hynrei ka video kaba jrong pat. Namar phi ki nongpeit ruh hynrei khnang ba phi ngiah mo lada jrong ka video. Te sa peit ïa kane ka nga pyni ïa phi haduh poi ha bri, ka bri lum jong ngi ba ngi ïaid. Te kane ka wah teng teng haba poi slap mo, poi slap poi ka lyer te ngim lah shuh ban leit trei. Te hap shong noh ha ïing. Te kane ka wah kaba man ka por kaba heh ba dap. Te ngin poi noh sha bri, te peit kane ka bri jong ngi, ngi la dep kiew ki thliang, ki tnat ding, ngi la dep pynkhuid kine. Te ngin sa ot ïa ine i tympew mynta ngi pyni ïa phi. Te kane dei ka bri jong ngi, ki lum jong ngi. Te peit ito i khynnah i la wanrah lyntang mo, ki ong lyntang mo. Te la wanrah kin sdang noh ban trei hangne ban ot na ïa uto u tympew ba ngi pyni ïa phi. Peit une la dep ot kane ka tympew. Te u dang wad ïa ino i tymmen iba hap noh, ino bym long ne dang long te hap ih noh kumta. Te ine iba jrong kumne ine hap ot noh mar shiteng jong ki mo. Te paralok ma ngin pyni ïa phi ha kane mo. Te sa peit ïa ine i, peit ine i dang lung te ngi hap dang ih noh ïa ki mo. Te i bani i rong lieh, peit ine i rong lieh, ine ong ba la tymmen, ine i tyllai jong ki mo, ki tyllai jong tympew. Paidbah peit phi ino dang jyrngam te une hap ngi ih. Te i bani i rong lieh te ngi hap pynïap noh, lada ngi pynïap kine kito kiba dang jyrngam te kin khlaiñ bor mo. Te kine kiba la tymmen te kim khlaiñ bor shuh mo. Te phi ïohi ine u sla tympew. Te peit kine ki la dang jyrngam, kine hap ih noh mo. Te ba i peit ine la tymmen te ngi hap ot noh, hap pynïap noh mo. Lada ngi pynïap te ka tympew ruh khlaiñ bor. Te peit kine ki la dep ot jong ngi, la dep pynkhuid. La dep pynkhuid. Te peit kine ki tympew kiba dang long peit phi kitei. Ito hap ot noh mar shiteng jong ki. Hap pynkhynraw biang, ki ong pynsamla biang mo. Hap pynsamla biang ïa kine ki tympew. Kin pdung, kin pdung, kin mih biang. Kin mih biang da ki thymmai, ki tyllai jong ki. Ïohi phi kine. Peit. Te peit kine ki nong ngi pynhap shi khyndew. Te kine arngut ki khynnah hangne ki nongkheit mo. Ngi la ot kine ki tympew, ngi pynhap shi khyndew kiba nongpynlang bad ki nongkheit shi khyndew bad ngi pynhap noh sha khyndew. Ngi ot noh mar shiteng kine ki dieng. Te hap pynkhynraw biang ïa kine ki, pynsamla biang ïa kine ki tympew mo. Te paidbah lada ngi bakla ban kren ruh hynrei ba ngi sah shane hapoh ri Bangladesh te mo. Te ngi teng teng haba thut ban kren. Te paidbah te nai sngew ei ei ïa ki jingkren jong ngi mo. Ba ngi sah sha ri nongwei ruh hynrei ba ngi dang nang ban pyrshang ban kren Khasi. Te lada ngi bakla sngewbha ban map ïa ngi mo. Ngi sha khlaw bad sah kumne shapoh shnong jong ngi. Don ka para Khasi jong ngi, para ba sah balang ma ngi, peit ine i tympew ba da buh ha katu ka lyntang ruh. Peit ine i khynnah i dang kheit, peit ine la dep kheit la pyndep pyndap hangne. Te ynda dap kumne te ngin leit buh noh sha ïing. Peit kine la dep ot lut, la dep kheit. Peit kine ki ja jong ngi, ki sikret jong ngi, ki khuri sha jong ngi. Peit ki kum bad ki um ki buh hangne mo. Te ngi la don thngan te ngin hap bam mar shiteng sngi. Kine la dep noh. Te ine i khynnah i kren ma ki ong ngi te la thait ba bun palat ki dkhiew. Ki dkhiew ruh bun sha jrong dieng. Ki barit barit hap dait hap ïa shah. Te haba wan slap haba wan ka sngi ruh hap ïa shah. Kane ka jingtrei bri jong ngi te ka shitom palat mo, ym dei kum trei sha sor. Peit phi nong, peit ine i la. Peit ine i rangbah i wa la kit ïa ine i tympew ba ngi la dep ot mynta ka sngi. Peit hi.